Te na ka liang ka jong nga ruh kane ka janmiet sa shisien pat nga dap da ka jingsngewkmen ba nga lah ban don biang hapdeng jong phi ha kane ka dong shnong hangne hapoh Lum Mawbah, bad ngam lah khlem da sngewnguh nyngkong ïa U Blei uba la don ryngkat bad ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party hi baroh kawei naduh ba ngi dang sdang ha ka MLA election haduh kat kine ki sngi mynta. Ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw namar ka nongrim jong ka Voice of the People Party hi ka dei khlem U Blei ngin ym lah ban ïaid shakhmat. Hynrei na ka daw ka jong u haduh kine ki sngi, kata ka jingïaid lynti ka jong ngi wat hapdeng kita ki jingeh kiba bun kiba wan hakhmat jong ka party, hakhmat ka jingkitkam ka jingtrei ka jong ngi, hynrei ngi ïohi pat ïa ka jingdon ka kti kaba don bor bad kaba khraw bor ka jong U Blei, bad kata ka ai jingkyrmen ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Bad ha kane ka por nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei kyrpang pat ïa i rangbah shnong ba ïeit ba thoiñ jong phi ïa kane ka shnong, iba la ai lad ïa ngi, ba la ai ngi kane ka permission ha kane ka miet ba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang hapdeng jong phi ïa kane ka janmiet. Nga ong khublei shibun bah ïa ka jingpdiang sngewbha jong phi ïa ka Voice of the People Party ha kane ka shnong ka jong phi. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa ka EC committee kaba don ryngkat bad ngi ïa kane ka janmiet, ryngkat ruh ki la pdiang sngewbha ïa ngi ha kane ka por ba ngi lah ban pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka janmiet. Nga ong khublei shibun bah ïa phi baroh kiba don ryngkat ha kane ka por bad kiba la ïasnoh kti lang bad ka Voice of the People Party. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi bad ryngkat bad ka longïing ka sem ka jong phi. Bad ngam lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw jong nga ïa ki nongkitkam kiba radbah jong ka Voice of the People Party, naduh i Vice President, i Bah Mike Phang, iba don ryngkat bad hapdeng jong ngi, iba dei nangtei napoh Mylliem Lum, kiba la trei shitrhem ïa ka kam hangtei ban pynjop don burom ïa i President ba ïeit ba thoiñ jong ngi, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ba ki da trei radbah hapdeng katu ka election MLA kaba ngi khun shakhmat ban ïaleh. Mo, kam dei ka por kaba suk ïa ngi. Ngim pat, ka party jong ngi kam pat long recognize ha tu ka por, u registration ngim pat ïoh, hynrei hapdeng kum kata ka jingïaid lynti ngi la khun ban ïakhun ïa ka election, ngim tip la ngin long ne em te ki candidate, hynrei ngi sngewnguh pat ïa U Blei, mo, ïa ka jingtrei shitom i President ba ïeit ba thoiñ jong ngi, i la mih ban leit ban campaign na bynta jong ngi ha 18 tylli ki constituency. Hynrei hapdeng kum kata ngi sngewnguh ïa U Blei ba i ïoh ïa ka jingjop ba don burom nangtei na Nongkrem constituency, namar ba dei ba don kum kine ki nongkitkam kiba trei shitrhem met bad mynsiem, aiti lut da ka jinglen ïa lade. Bad nga ngeit skhem ba bun, mo, i represent lang ïa baroh ki nongkitkam jong ka Mylliem Lum nangtei, ba ngi, to ngin ai ka jingthapti na bynta jong ki, ba ngi ïoh ïa u radbah jong ka jaitbynriew kaba wanrah ka jingshngaiñ ïa ngi ki nongshong shnong wat nangne na Mylliem. Nga sngewnguh palat ïa ki paidbah nongshong shnong hangne ha Mylliem constituency kiba la jied ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party bad ïa nga ka candidate nangne na Mylliem ba nga shu rem salit 38 vote, mo. Te nga ai ka jingkhublei kyrpang ruh ïa ka Mylliem constituency bad ïa ki nongkyrshan bad ïa ki nongkitkam kiba naduh ha katu haduh mynta, to ngin ai ka jingthapti kaba khraw na bynta ki nongkitkam baroh jong ka Mylliem constituency ruh kiba la trei shitom naduh kitu ki por haduh ka por kaba mynta ban don ryngkat bad ngi. Te nga shim ruh pat ïa kane ka por kaba kham khraw bad kaba kyrpang tam, kata ka leit sha u paidbah, ka jingai khublei kaba don burom ïa phi ki nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ hangne ha Lum Mawbah, ïa kata ka jingkyrshan radbah ka jong phi naduh MLA haduh MP. Nga ïohi ka MP election ka la dang kham kiew, ka la dang, kita ki voters, ka share vote jong phi ka la long haduh katta katta. Mo, ka vote share na kane ka la kiew ha kane ka MP election, ban kham palat ïa ka MP. To ngin ai ka jingthapti kaba khraw na bynta jong phi. Kane ka leit sha phi iwei pa iwei kiba la kyrshan ïa ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha. Ngi wan sha phi thylli kti, hynrei phi pdiang ïa ka party ban pynkyrshan ïa ki nongkitkam hangne hapoh ka constituency kaba long ka Mylliem constituency ka jong ngi. Te ngi i ïa kata ka dohnud jong ka jingkwah, jong ka jingkylla ha kaba ïadei ha ka synshar ka khadar, ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Bad ngim lah ban klet ïa kata. Mo, ba nga ngeit skhem ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka dei ka jingangnud jong u paidbah nongshong shnong jong kane ka jylla, ka Ri Khasi Jaiñtia hi jong ngi baroh kawei, halor kaba ngi i ïa ka synshar khadar kaba la fail ha ka jylla ka jong ngi, kumba la kren da i MP ba don burom, ba ngi ai khublei kyrpang eh ïa i ruh, wat la im lah shuh ban don ha kane ka por, ïa ka jingdon ryngkat ka jong i ha kane ka jaka. Nga ngeit skhem ka la long ka jingkyrkhu bad nga ngeit skhem ka la long ka jingshai kdar hapdeng jong ngi ki nongshong shnong ha kane ka por, ha kane ka jingïalang ba mynta. Nga ngeit skhem kam long ka por kaba sep ei kaba phi phi wan ban pynlut ha kane ka jaka ryngkat bad ki hep ki barit kiba phi bah ha ki met ki jong phi. Nga ong khublei shibun ïa baroh kiba wan ban sngap hapdeng ka jingkhriat ka jong ngi, hapdeng ka jingkhriat jong kane ka miet phi ïeng ban sngap ïa kaei kaba ngi ngi don ban kren. Kumba ngi la pynpaw shakhmat naduh i MP la dep ban kren, ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka dei beit hang ha kawei ka nongrim ba ngi ïohi ba ngi ïeng, kata ka long ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba hok bad kaba suba. Bad hangta ka long bad hang kumba ngi ïohi katkum ka CAG report ba ngi dei ma ngi kiba wan ba lai ha kata ka jingduk napdeng kiwei pat ki jylla jong ka ri India. Bad ngi dei ma ngi kiba dap ram tam kum ka jylla hi baroh kawei. Ko ki paidbah, kane ka long kaei kaei kaba long ka jingpait dohnud ïa kum ki nongshong shnong jong ka ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Ngi dei ka jylla kaba riewspah, mo, ki resources, mo, kita ki natural resources kiba U Blei u la kyrkhu kyrpang. Kumno kein kam lah ban pynmutdur ïa ngi ba ngin dei ka jylla kaba duk bad ngi dei ka jylla kaba dap ram. Shano kata ka spah ka phew jong ka jylla jong ngi, shano kita ki jingdon jingem, ki mar ki mata, hapoh khyndew kiba U Blei u kyrkhu ha kane ka jylla jong ngi, ki leit. Ka daw ba, ka daw san ka long, ko ki paidbah, namar ngi khlem ïoh ïa ka synshar khadar kaba don ïa kata ka responsibility. Mo? Dei hangta kein ngi khyllem kum ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki khun samla ki ïaid sharum shaneng khlem kam khlem jam, ki dep ki jingpule kiba pher bapher, ki lain kiba pher bapher. Hynrei ha kaba kut ka sah tang ki degree bad ki certificate ha ki kti ki jong ki. Balei ka jia kumta? Namar kumba la kren, kam don ka jingïohi jngai, kam don kata ka jingktah ïa ka jingïatiplem, ïa ka conscience ka jong ki ka ïap. Baroh shi katta shuwa ba ka VPP kan mih, ki klet ki thiah lyngngai. Namar balei? Ka la jur palat kata ka jingkwah myntoi shimet bad ka jingkwah spah. Mo, kaba pynlong, the root cause of all evil is money. Mo, kata ka dei ka jingshisha. Baroh ngi khyllem ri na ka daw ba jong ka pisa. Dei hangta kein ki paidbah kim lah ban shem lane kim lah ban ïoh ïa kata ka jingangnud kaba ki kwah ban i lyngba kata ka jingsynshar. Dei na kata ka daw ngi wan sha u paidbah, ngi trei shitom, ngi ïaid na ka por sha ka por, ym dei tang ngi ïeng ban ïakhun ban kren ïa kane tang ha ki constituency la jong. Hynrei ngi leit kylleng kylleng ban pynsngewthuh wat sha ki kyndong ki kynshrot ha kiba ki jaka kiba wat kine ki network kim da don bha, mo. Namar balei? Namar kine ki thaiñ kiba long kita ki outskirt jong kane ka proper Shillong ka jong ngi. Haba ngi leit sha kita ki thaiñ, ba ngi lap, ba ngi peit ïa ka jingduna man ki bynta sha kita ki thaiñ border shatei, sha ki thaiñ khappud, haduh katno ka jingshah ïehdien ki long kita ki paradoh, ki parasnam ki jong ngi, ki briew kiba shong ba sah ha ka jylla ka jong ngi. Kam don ka jingjngai, nangne ha Langpih 2 kynta shiteng, nangne ha Mukroh 2 kynta shiteng, 3 kynta duna. Nangne hangtei hapoh, mo, ka Lapangap kaba ngi i, kaba dang jia shen ki jingeh, ka jingtuid ka snam, ka jinglyngkien, ka jingshah bom shah tied, bad ngi peit hangtei hapoh Mawkynrew. Kata ka dei ka jait jingsynshar, ko ki paidbah, kaba don ha ka jylla ka jong ngi. Don ki party kiba la don ha kane ka jylla ka jong ngi kumba la pha 41 snem tam. Don ki party kiba ngi la ailad 7 snem tam. Hynrei hapdeng kum kata ka jingsynshar, aïu ka ïoh ka jylla ka jong ngi? Ha kaba kut ngi ïoh da kata ka report ba ngi dei ka kyrdan kaba duk, ba ngi dei ka kyrdan kaba hap ha ki bynta, ba mynta ka ram ka dap shi iungmat ha ka jylla ka jong ngi. Haba ngi peit ha man ki area la fail lut. Ngi peit ha kaba ïadei bad ki light, kata ka electricity bill ka jingkiew ha kine ki por kiba mynta. ka load shedding, bad kine kiei kiei kiba jia. Ngi kren, ngi shu pynkynmaw ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ba haduh katno kum ka jaitbynriew, sa katno ngin dang shah shukor bad sa katno ngin dang shah lehbeiñ lehkhoh ha ki bynta kiba pher bapher, kiba kum ka paidbah ngi donkam ïa kata ka jingkylla. Hynrei nga ngeit skhem ba ha kane ka kynti ka bynta kumba long naduh ka MLA haduh ka MP, nga ïohi ka don ka jingkyrmen kaba khraw, kaba ka jingphai khmat jong ki paidbah nongshong shnong, ym dei tang ha Mylliem constituency, hynrei ha ki constituency kiba pher bapher jong ka Ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Kane ka MP election, ka jingjop, ka jingtam lahduh jong i Doctor Ricky, mo, i MP ba ïeit ba thon jong ngi, kata ka 3,71,000, ka pyni shai kdar ka jingkyrmen namar ki longdien ki mandien ki jong ngi ba ngi ngeit skhem ba U Blei u dang ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, u dang phai khmat hapdeng kata ka jingpan ka jong ngi, ka jingduwai ka jong ngi ba ngin ïoh ïa ki nongsynshar. Namar ka ïing ka jong nga jong phi kan ym lah ban lait na ka politics. Ha man ki bynta kiba ngi trei ngi ktah ka don ka politics. Lada ngi ïeit lane ngi isih ïa ka, hynrei kam lah ban pynïakhlad na ki ïing ki sem ki jong nga bad jong phi. Dei hangta ngi kwah ban pynthikna, ngi kwah ban pynskhem pat ïa kata ka nongrim kaba u paidbah u la jied naduh ba ka sngi ba ka VPP ka mih ha kane ka, mo, kata ka political party kaba thymmai, kaba dang lai snem tam lai bnai. Mo, ngi dang don, ngi dang long kiba khlung tam hapdeng kata ka party, na pdeng kiwei pat ki party. I MP iba ngi ïoh i dang 10 bnai. Ki MLA kiba ngi dang ïoh kin dang dap 2 snem ha u bnai March, ko ki paidbah. Nga ngeit skhem U Blei u ai ngi ki khmat kiba shai, u ai ngi ka jingmut jingpyrkhat kaba khlaiñ, u ai ngi ka bor ïohsngew kaba khlaiñ naduh katta katta. Nga ngeit kita ki la biang ban long ki atiar ha ki kti ki jong ngi kumno ba ngin bishar. Mo, phi la ïohi katta snem mano na ki MLA kiba ïeng hadien ba la jop ïa ka MLA election ban dang ïeng ban shah thngan namar ka ri bad ka jaitbynriew. Hooid, ïa ka por dang long seng balang ngi i. Hynrei ynda la jop la ïoh ïa ka shuki, ko ki paidbah, peit bad bishar ma phi. Mo, ban ïakhih ha ka, halor kata ka reservation roster, ngi ïohi katno la trei shitom ba ki hap ban review bad revamp. Ba nga ngeit skhem kaei kaba ngi trei, kaei kaba ngi leh, nga ngeit kan sa don ka result kaba long positive. Namar haba ngi ïeng, haba don mano mano ban ïatai, mo, haba don mano mano ban ïasaid, ha kawei ka sngi kan sa urlong. Kumba nga kynmaw ïa katu ka jingrwai, we shall overcome, we shall overcome one day. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome one day. Nga ngeit skhem haba ngi ïeng ban ïaid ha kata ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha, ngin sa overcome lane ngin sa wan ha kata kaei kaba ngi la angnud baroh shi katta. Hynrei kaei kaba ngi donkam ha kane ka por ba mynta, ba ngin nang ïai skhem, ba ngin nang ïai kynmaw. Namar mynta haba ngi peit ha ka jylla ka jong ngi hadien ba ka VPP ka mih, o, bun, bun ka la pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat. Namar ngi ngim don ban ïaleh bad no bad no ruh, ngim don ban ïakhun kti bad no bad no ruh. Hynrei ngi khun kti halor ka jinghiar noh jong ki paidbah ki jong ngi, halor ka jinghiar ki khun samla ki jong ngi, halor ka jingshah ïehnoh beiñ ki longïing ki longsem, kiba duk, kiba rangli, kiba juki. Bad don kiba ong, o, ka VPP haba ka mih shakhmat kan khang ban leh ki jingisynei. O, phin ym ïoh kata, kam shah ban kyntiew ïa ki longïing kiba duk. Hynrei to shah ba ngan ong hapdeng jong phi ha kane ka janmiet, haba ka VPP ka ïeng, ka jingleh isynei ka jong ka, ym dei tang ma ngin ïa shu leit ai kiei kiei kiba kan sa kut noh tang ha tu pdeng kitu ki jingai. Hynrei haba ka VPP ka ïeng ban mih shakhmat, ka kwah ban law, ban rat dyngkhong ïa kata ka jingduk bad ka jingjynjar kaba ngi kum ki nongshong shnong ngi la mad ha kine ki 53 tylli ki snem. Ka long kaei kaba long shameful ïa ka jylla ka jong ngi bad ïa kita ki nongïalam ki jong ngi. Haba ngi mih 53 tylli ki snem ngi hap ban ïeng pyrta shylla biang kumne hapdeng surok ban ïakren hapdeng ban ïatai hapdeng ka jingeh jong ka jingkhia ka khia ka shon kaba ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi. Haba ngi kren ba ki tyllong um, haba ngi kren ba ki bun ki mat. Kaba ïadei bad ka environment, ha kaba ïadei hangtei hapoh KHADC, ha kaba ïadei bad ka hima, bad ki syiem, bad ki ilaka, haba ki ïadei bad kita ka trading license kaba ngi ïohi, oh, la pynkulmar, la shu long kum kawei na ki jaka kamai spah jongno re jongno. Ngi kren pyrshah halor kata, ngim don jingpyrshah ïa u briew lane ka briew. Hynrei ngi don pyrshah ïa ka jinglong kaba sniew, kaba la pynjynjar ïa ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi, kaba kata ka hok kam prevail shuh hapdeng ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi. Ngi ïeng pyrshah halor kita kiei kiei baroh, ngi ïeng pyrshah halor kata ka jingbamsap bampong kaba don ha ka jylla ka jong nga bad jong phi. Ngi pyrshah ïa kata ko ki paidbah. Dei hangta ka daw ngi sa wan, ngi pynpaw ba ngi pyni sha phi ba haduh katno kum ka nongshong shnong kiba dei ki nongshong shnong kum jong kane ka jylla bad jong kane ka ri, ngi don ka jingkitkhlieh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ki paradoh, ki parasnam, ki marjan marpa ka jong ngi, namar na lade shimet ngin ym lah ban ai ka jingïarap ïano ïano ruh. Mo? Dei na kata ka daw ka constitution jong ka ri India ruh ka sa buh ba ngin don ïa ki election kiba pher. La ka long ha district council, la ka long ka assembly election jong ka, la ka long katei hangtei hapoh parliament. Mo? Ngi sa buh, ngi sa don. Namar balei? Khnang ba ki lah ban peit ngor, ban peit bniah ïa kata ka jingdonkam jong ki nongshong shnong kiba don ha ka pdeng, ha ka ri bad ka jaitbynriew ki jong ngi. Ki buh ïa kine ba ki lah ban ïatai ïa kita ki jingeh, ka khia ka shon. Hynrei 53 tylli ki snem, ka district council lei ngi la ïoh mynta kumba 73 tylli ki snem, naduh 1952 haduh mynta. O ko ki paidbah, hato ka mut ba kam don ki policy, hato kim don ki mat treikam ban ïada lane ban pynskhem ïa ka district council? Ka don. Hynrei balei khlem lah ban implement ïa ka, balei khlem lah ban pynurlong ïa ka, bad ha kaba dei ban ai ka jingshakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ka district council, ka daw bah ka daw san ka long beit ka spah bad ka rupa. Mo, ka root cause. Dei nangta ka daw ym lah ïa kita ki aiñ lane kita ki policy kiba dei ban pyntreikam hok na bynta ban kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi, hynrei pynban la long ba la slot, la exploit ïa ka bor jong ki nongshong shnong jong kane ka Jaintia, ka Khasi Hills bad ka Jaintia Hills ka jong ngi bad kumjuh ïa ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Ko ki paidbah, dei hangta kein ngi kren kumba i president ba ïeit ba thoiñ jong ngi i mih shakhmat ban kren halor ka clean politics. Dei tang kane ka lynti. Phi stad katno katno, phi shemphang katno katno, lada ka pisa ka don ha khmat, kita ki jingstad baroh ki poi sha kjat, ko ki paidbah. Ba ngi ïohi ïa kata, hynrei ngi sngewnguh ïa U Blei ïa ka jingpynjop don burom ka jong U Blei ïa kine ki MLA ki jong ngi bad i MP ki jong ngi, ngi ïohi. Nga ïohi, nga ruh nga sa don ha kane ka politics. Nga sa shim bynta kumne namar nga ïohi kine ki riew rangbah kiba don nyngkong ka jingsheptieng ïa U Blei, kiba don ïa ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha, bad kiba long ruh ki briew kiba shemphang bad kiba stad. Mo, kiba lah shisha ba ngi lah ban shaniah ïa ki ha kaba ïadei nyngkong bad ka pisa la lah ban shaniah ïa ki. Dei hangta ko ki paidbah ka skhem kum ka khun samla jong kane ka ri ba ngan ïeng ban ïa ai ka kti kamon kti kadiang, ban long kata ka nongkyrshan, ban wanrah ka jingkylla da kaba ngi ïasnoh kti lang. Namar ka KHADC ka donkam eh ïa ki briew kiba beit ka jinglong ka jingim, kiba lah ban shaniah ha ka pisa ka tyngka, kiba lah ban pynkiew ïa ki shnong ki thaw, kiba lah ban ai ka jingshakri sha u paidbah. Ym ba kin tuh kin thiem na u paidbah, hynrei ba kin ai kaei kaba bha tam kaba ki kynrad, kumba la ong i MP ba ïeit jong ngi. Nga ruh nga shim ïa kata kajuh ka lynti ba ong haba u paidbah u ibit ïa nga ban phah hangtei ha KHADC, nga dei tang ka shakri ka jong phi, bad phi phi dei ki kynrad ki jong nga. Bad ha khmat jong ngi, kumba don mano mano ba ong ba don te ki paidbhur bad ki paidbah, ha ngi u paidbah u dei u paidbah. U paidbah u dei u kynrad u jong ngi bad ma ngi ngi dei ki shakri ïa phi bad ngin ai ka jingshakri kumba ka dei hok ïa ngi ban leh hok ïa la ka kamram hangtei ba ngan thaw ban leh ban thaw ïa ki aiñ ban long ka jingshakri ka jaitbynriew ym ban pynïap. Peit ka jingslem mynta jong ka District Council mo. Kane ka MDC election kaba la dei ban long nga ngeit skhem nga tharai kam pat ju jia koit mo ha ki election kiba la dep noh ban ong ba kan wan shuwa ka MP election. Ne la ju jia ne paidbah. Kam pat ju long kumta hynrei mynta ka la wan shuwa da ka MP election ha ka jaka jong ka MDC election. Hato la ju don mo ha ka ri Khasi Jaiñtia baroh kawei ban ong ba kata ka term jong ki MDC kan dei haduh 6 snem. Hato la ju don paidbah? Kam pat ju don. Hynrei mynta la shu delay bad shu la shu extend jubor ïa kane ka election haduh shi snem ka jingslem ka jong ka hapdeng kata ka jingslem ki pynlong ïa kane ka jylla ka jong ngi kum kawei na ki jaka tamasa la pynshong shet beit ïa u paidbah da ka tamasa da kawei ka tamasa hadien kawei pat ka tamasa. Bad hangto ko ki paidbah to pyrkhat ma phi ba U Blei ruh pyni ïa kaei kaba jia lyngba kine ki tamasa ba ka don ka jingkhlad jong ki khun samla kato ka por ba ka jingduhnong ka jong ki kmie ki kpa lyngba kato ka tamasa ka jinghaduh mynta kaba ka hok ka jong ki ym pat lah ban pynïoh namar balei ka dei namar ka tamasa ka long kham khraw ban ïa kata ka jingim briew ban ïa kata ka jingim jong uta u khun samla ban ïa kaei kaei kaba ki long kaei kaba kita ki longïing ki duhnoh ban ngi i lyngba kato ka tamasa ki briew ki khynnah jong ngi ki bym pat ju mlien lehse ban ïaid ha ka kam mo ba kin dih kin bam lane kin ngam ha u drugs lane kato ka sngi nga ngeit ka la dei kawei na ki sngi kaba pynjot ïa ki khun samla. Ha ki khun samla kiba dang khuid ban suba hangto katno ngut ki ban jot ka jingim lyngba kito ki tamasa bad kata ka dei ka lynti jong kita ki nongïalam ki jong ngi ban pynjot ïa kane ka jylla ba kan long ka klop bad ka jinglehrain bad ka jingjah burom kaba mih na kiei kiei kiba pawnam tam ha ka jylla jong ngi katba ngi peit ha kita ki kam kiban pynbha ban rah ïa ka kyrdan jong ka jylla ka jong ngi ka hiar sha trai duh. Haba ïadei bad kiei kiei kiban kyntiew ka imlang ka sahlang ka ïahap sha trai duh. Hynrei ha kiei kiei ban pynjot ïa ki nongshong shnong jong ngi ka wan ha ki kyrdan kiba nyngkong. Ba hadien kata la pyrkhat lyngba kane ka tamasa u paidbah te u la klet ïa kaei ka jingjia, la klet ïa ka jingïakhih ki nonghikai SSA ba ki thiah ha surok, la klet ka jingïakhih jong kine kiba don ha ka tnat ka koit ka khiah ki 108 ba ki thiah ha surok, la klet ïa kita ka jing mo kine ki khynnah samla ki jong ngi kiba don kiba ïeng ban ïakhih hangtei hapoh skul bah NEHU la hap thiah ban shah thngan. Hynrei mynta ong u ki paidbah da kane ka tamasa ka la long ka jingpynsngewbang bad ka pynjah thait bad la klet lut ïa ka jingjia kaei kaba ka jylla jong ngi bad ki nongshong shnong kiba ïeit jong ngi ki mad ha kine ki snem hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh. Mynta ki ong ngin ai sa dei kawei ka policy bad kata ka policy ka mih kine kiba don hangtei ha District Council ki pynmih kata ka policy ka IMA, ka Investment Meghalaya Agency. Kiei kiei ki aiñ bad ki policy kiba mih bunsien ym dei ban kyntiew ïa ka jylla lane ki nongshong shnong jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, hynrei ki dei tang ki aiñ kiban pynïap ïa ki briew ki jong nga bad jong phi. Kane ka Investment Meghalaya Agency ka long kumno ba lyngba ka sorkar la lah ban thied jaka bad ban pyndonkam ïa ki khaïi ki pateng ha ka kyrteng jong ka sorkar. Hato ngi kloi paidbah ban pdiang ïa kata? Kita ki dei ki jingshisha kiba ka sorkar ka leh namta ki nongshong shnong jong kane ka jylla kaba ïeit kaba thoiñ ka jong nga jong phi. Khamtam namta ki khun samla bad ka pateng kaban sa wan kum ka party kaba ïeng ha ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha ngin ym lah ban pdiang ïa kum kine kiei kiei baroh. Ngi kren ha u paidbah ym dei ba ngi khuid ba ngi hok. Hynrei ngi don ïa ka jingangnud ba ngi don ïa ka thong ba ngi kwah ban beh sha pyrshah jong kata ka thong ban wanrah ka jingsynshar khadar kaba khuid kaba hok bad kaba suba namar ngi tip. Ngi tip ba dei tang kane ka lynti kaba lah ban wanrah ka jingkyrmen. Dei na kata ka daw ngi kren, ngi ban ha khmat jong phi ba ngi donkam ïa ka synshar khadar kaba khuid, kaba wan don ïa ka nongrim Blei hangta. Lait na kata ka jingsynshar, ko ki paidbah, ngin ym ïoh pat da kawei kaban pynang, kaban pynai ka jinghun ïa ka mynsiem bad ïa ki nongshong shnong jong kane ka jylla kaban ym lah. Lada ngim ïoh ïa kane ka jait jingsynshar, to kyrmen katba kyrmen, hynrei kaba kut kan wan phai, kan kyrtiang dien shaei kaba ka jylla jong ngi ka la ïaid sha kita ki 53 tylli ki snem. Nga ngeit skhem, ngi sngewnguh ïa u briew jong U Blei uba khraw, i Reverend J J Nichols Roy. Mo, i ba la long shisha, i la ai shisha ka contribution ka jong i sha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong i naduh kito ki por kiba i dang long u MP. I ai ba ngi ïoh ïa kane ka khyrnit kaba hynriew. Mo, namar balei? Ka jingtrei shitom ka jong ki ban pynïoh, ban pynrung ïa kane ka khyrnit kaba hynriew, ba ngi ïoh ïa ka District Council, ba ngi sngewnguh ïa U Blei. Namar kito ki nongïakhun ïa ka Hill State, ba ngin pynïoh ïa la ka jong ka jylla. Bad kumne ngi ïoh ïa ka jylla namar ka dei ka jingtrei shitom ka jong ki, hynrei ka failure ka long hadien jong ki. Ba ym don shuh mano mano ban shim ïa kata ka responsibility. Ki tuid ka snam, 18 snem ka shim por ïa kita ki mynbarim ki jong ngi ban pynïoh ïa ka jylla ka jong ngi. Hynrei mynta haba nga peit nga i kumba ka sdang ban syntuid na ki kti ki jong ngi, wei ba ka khyndew ka shyiap. Mo, wei ba ka jaka ka puta ka tuid na ka kti ka jong nga jong phi, to tip. Kata ka dei ka por kaba ngi sdang ban duh ïa la ka jong lynnong tynrai. Haba ngi duh ïa ka ktien ka thylliej ka jong nga jong phi, ka dei kata ka por kaba ngi ngin sa leit phai pat sha ka jinglong pukir. Mo, ngin sa long tang ki refugee ha la ki jong ki shnong. Peit ki jaka kumba la kren da i MP ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Hapdeng ka jingsyntuid ka map lada ngi pyni ka long kaba sangsot. Namar balei? Ngim don ïa ki briew kiba long responsible. Ngim don ïa ki briew kiba don kata ka jingïeit jngai, namar ka jingkthung ka jong ki kam dei ban kyntiew ïa ka jylla lane ki nongshong shnong. Lada ka don kata ka jingangnud kumta, hato ngin nang kren hadien 53 tylli ki snem, hato ngin nang ïeng surok kumne, paidbah? Nga ruh ngam nym don bynta ha ka politics. Lada ka la long kaba la biang, ngi la trei beit ka kam. Nga la dei ban don beit sha kawei pat ka ri, ngam nym don shuh, ym leh aïu shuh, namar ngi sngewthuh ba ka la biang ka jylla ka jong ngi. Hynrei balei ngi hap ban ïasnoh kti lang kumne? Balei ngi hap ai kti kamon kti kadiang kumne? Namar ngi sngewthuh ba ka jylla ka jong ngi ka la rngat. Peit ka ktien mo, ka khyrnit kaba phra la dei ban pynrung ha ka constitution jong ka ri India. Lane kata ka Eighth Schedule. Hynrei mano ba khang, ba pynkhang lad ïa ka? Hato kam dei ka MP kaba rim ka jong ngi? Peit ïa ki aiñ kiba shyrkhei. I President jong ngi i ïakhun, i kren, i ong shaphang kata ka CAB. Peit mano ba pdiang pat ïa ka? Hato kam dei ka MP kaba rim ka jong ngi? Mynta ka la long aiñ, bad lyngba kata ka aiñ, mo, kumba la pynmih da u Doctor Manmohan Singh ha kito ki por, mo, kumno ba donkam ban wanrah ïa kine ki briew ki jong ngi, ki ong nangta napoh Bangladesh, nangta napoh Afghanistan, ban thep, ban pynrung sha kine ki thaiñ North East ki jong ngi. Bad kata kawei na pdeng ki North East ka dei ka jylla ka jong ngi. Mo, bad mynta hadien ka jingpdiang noh jong ka MP, ym poi pyrkhat ba kan khyllem noh, mo, kata ka sorkar rithor kaba halor duh, kaba hapoh ka jingïalam jong Doctor Manmohan Singh. Bad ngi tip, ngam da kwah than ban pynshai, phi la tip ïa kata ko ki paidbah. Hynrei ka wan sa ka BJP bad ka pynlong ïa kine ki aiñ ban pynlong ïa ka, bad mynta hangne hapoh jylla jong ngi ki pdiang ïa kata ka aiñ, bad mynta ka la kylla ka Citizenship Amendment Act. Bad ngi tip ba kine ki dei ki aiñ kiba ktah shisha ïa ngi kum ki rit paid. Pyrkhat ma phi, ngi don tang 14 lak shiteng kum ka jaitbynriew Ri Khasi Jaiñtia. Hapdeng kithi kiba bun paid, shano ngin leit? Ko ki paidbah, lada ngi duh ïa kane ka jylla, hato ngi don mo sa kawei ka jylla? Kane ka jingkylli nga kwah ban buh ha phi, hato ngi don? Te dei na kata ka daw ngi wanrah sha phi ïa kine ki jingeh kiba shisha, kiba long practical ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Dei hangta kata ka jingsngewkhia ka jong ngi kam shah ïa ngi ba ngin shu shong ban kylli kti, hynrei ngi leit ban pynshai ïa ki paidbah halor kine ki jingmad, ki jingeh ki jong ngi. Hynrei nga ngeit skhem ba sa shisien kane ka jingthep jong ka election kaba ngin sa long ha kata ka 21 tarik, kam dei shuh tang na bynta jong ngi, hynrei kan dei na bynta ki khun ki kti ki jong nga jong phi. Bad leit kum ka ri bad ka jaitbynriew, ngin kynmaw kum ka ri tip briew tip Blei, kaba la kyntiew ka burom naduh kine ki por ba ngi la jied ïa ka nongrim, ka hok bad ka jingshisha, kumba la paw ka ri India bad mynta kylleng ka pyrthei ka paw. Ka party kaba dang khynnah, kam dei ka jinglah ka jong ngi, hynrei U Blei u ïohi ka dohnud jong ki nongïalam ba haduh katno ngi angnud ban wanrah ka synshar khadar kaba khuid, kaba beit, kaba suba, kaba ym don kata ka jingbamsap shynna ruh, hynrei kaei kaba dei hok ka jong u paidbah ngin ai kata sha u paidbah. Kan poi tylli tyllan kumba ka dei ban long, kan poi sha ki kti kiba kita ki kynrad ki jong ngi, ba ïa kata kan sa urlong. Haba phi ibit ban phah ïa nga hangtei ha KHADC ban long ka shakri jong phi, nga ngan don hangtei ban ai ka jingshakri ïa kita ki kynrad ki jong nga kumba ka dei hok ïa phi ba kan poi kita ki hok. La kan long ha kaba dei ban ïatai ki jingeh, ki khia ki shon, kumba la long ki MLA ki jong ngi ryngkat bad MP jong ngi. Kajuh ka dei ka lynti ïaid jong ngi namar ngi don ka thong, ngim leit kum ki riew shimet. Namar shimet ngin ym lah ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Mo, wat ha District Council ngi donkam 16 ngut kiba don ïa kajuh ka jingmut jingpyrkhat ban pynlong ïa ka aiñ. Mo, ba ngin lah ban wanrah kata ka jing, ban pynskhem ïa kata ka District Council. Bad hangtei hapoh Assembly ngi donkam 31 ngut. Bad nga ngeit skhem marwei ngim lah ban ïa, ngi don kum ka party, kum ka team hapoh ka jingïalam jong i President ba ïeit ba thoiñ jong ngi, ban cooperate ïa kata, ban ïaid ryngkat ryngkat ïa kata, bad ban pynurlong ïa ka thong. Ngi don shibun ki jingangnud ha ka party ka jong ngi, bad nga ngeit skhem u dei U Blei pat u ban pynskhem bad ban pyndep ïa kita ki jingangnud ki jong ngi kiba ngi don na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ban kyntiew ïa ki nongshong shnong ki jong ngi ha kaba dei ha ki bynta baroh kum ka kamram kaba ngi dei ban leh, la ka long ha KHADC, la ka long ha Assembly, lane la ka long hangtei ha ïing dorbar Parliament. Hynrei ha kane ka miet pat ngi ong, ai lad ïa ka VPP haduh u 2028, haduh ba ngi ngin da ïoh pat ïa uta u lakam jong ka jingsynshar bad sa bishar ïa ngi ko ki paidbah. Phi long ki nongbishar kiba stad, bad hangta sa peit ïa ka rukom treikam ka jong ngi kumno ngi long. Lada phi ibit, phin dang ïai pynneh, lada phim ibit phi dei ban kawang. Namar kane ka don ka jingïadei bad ki khun ki kti ki pateng ki jong nga jong phi. Ka jingthep vote ka jong ngi kam kut tang ha nga bad ha phi, hynrei ka jingthep vote ka jong ngi kan ïadei, kan ba ïa kita ki pateng ki ban rah ïa kita, ïa kaei ka jingim ka jong nga jong phi, kata ki ba ngin ai pat ha ki ka lawei kaba phyrnai, ngin ai pat ha ki. Kynmaw ba ine i Tidong jong nga jong phi ngi lah ban pynsangeh ïa kata ka jingrah lam aïong. Lyngba ine i Tidong jong nga jong phi ngi lah ban pynsangeh ïa kata ka jingsynshar khadar kaba khuid, kaba bamsap. Lyngba ine i Tidong jong nga jong phi ngi lah ban ai ïa ki khun ki kti ki jong ngi ka jingsynshar kaban wanrah pat ïa kata kaba ngi la duh noh ka spah ka thew. Lyngba kata ka jingsynshar khadar kaba khuid, bad lyngba ine i Tidong jong ngi ngi lah ban ai pat, ban pynphai pat ïa ka jaka ka puta kaba long kaba shngaiñ na bynta ki longdien, bad kaba don ka jingïada ïa ki longdien ki mandien ki jong ngi ka shong beit ha ine i Tidong jong nga jong phi ko ki paidbah. Ngin ym shah shuh kumba long mynta. Mo, ka trading license ngim dah ban kan shu poi ban long ka jaka kamai ïa na bynta juno juno, hynrei kan long ban kyntiew ïa ki nongshong shnong, ba dei ka khaïi ka pateng, ka dei ba ki, kaei kaba dei ban leit sha u paidbah u jong ngi, kata ka dei ban leit sha ki nongshong shnong ki jong ngi. Ba kata kan sa long tang lada ngi sa shisien peit ngin ïeng ban pynskhem ïa ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha, ba kata ka nongrim Blei kaba ngi kum ka party ngi da ngeit shisha. Bad kum ka dak jong kata ïa ngin ïa ïeng lang ha kane ka por, ngin wan na kita ki jaka, nangtei naneng phi don sngewbha khyndiat, ngin shim kane ka por wan kloi shane shakhmat ba ngin ïeng lang hangne ba ngin rah kawei ka sur kum ka dak jong ka jingpynskhem, ba ngin pyneh daw ïa ki khun ki kti, ïa ka pateng, ba ngin pynphai pat ïa ki kaei kaba la duh noh lyngba kata ka lynti ïaid kaba khuid kaba suba. Ong dei tang kane ka lynti ko ki paidbah kaban wanrah kata ka jingkylla ha ka jylla jong ngi ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar. Kane ka dei ka jingkyrpad kaba rit ka jong ngi. Sngewbha wan shane shakhmat, ngi khot kyrpad ïa phi, ïa kloi, ngin kham pynkloi ïa ka por namar la kham shim, namar nga pan map na ki khynnah, ki hep ki barit ki jong ngi kiba don ïa ki exams, wat sngew ei ïa kane ka jingpynsawa lyngba kine ki kor pynsawa, hynrei nga ngeit skhem kane ka don ka jingïadei bad ka jingim ka jong phi ka long kaba donkam. Nga ngeit skhem U Blei un ai phi ka jingstad ka jingshemphang bad phin ïoh mo kata ka lawei kaba phyrnai haba phi dep ïa ka jingpule puthi. Te to kiba la wan lut nangta na dukan kiba ïeng sngewbha, ngin ym pynslem ha kane ka por. Bad to tip ba wat ym shim sting ïa ka MDC election mo. Ïa phi ong, oh, sa lad ïa MDC. To tip lada ngi fail hangne, kata ka District Council ka donkam ïa ka kti jong phi ki nong Lum Mawbah mo, ïa ka kti ka jong phi kumno ban pynim pat ïa ka KHADC. Namar katei ka long kaba donkam haduh katta kaba ïadei bad ka khaïi pateng ka jong ngi bad kiei kiei kita ban pynneh ïa ka riti ka dustur bad ka jingim ka jong ngi bad ngi don hangne ban pynskhem ïa ka District Council. Te nga ngeit skhem baroh phi la ïa wan shane, to ngin ïa pyrta lang. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba la kyrshan bad kiba khlem pat kyrshan ruh nga ngeit skhem phin ïa snoh kti lang. Khublei shibun. To, khublei shibun kong ïa kata ki kyntien jong phi ba la pynshai ka nongrim jong phi ha kaba ïadei bad kane ka MDC kaba ngin sa leit ban thep ïa ki vote jong ngi ha ka 21 tarik mynta u bnai. Te na ka liang ka shnong ngi kitbok kitrwiang ïa phi na ka bynta kane ka jingshim bynta jong phi ha kane ka ban long candidate na ka bynta kane ka election MDC. Te nga tharai ngin ym shim shuh ïa ka por. Te sa shisien nga ai khublei ïa i MP ba la wan ban ai jingkren ha kane ka janmiet, i candidate jong ka VPP na ka Mylliem constituency, bad khamtam eh ïa ki para nongshong shnong ba la ïa pynlait por ban wan sngap ïa kaei ka nongrim kaba na ka liang ki candidate bad ki nongïarap ban pynshai nongrim ha kaba ïadei bad kane ka MDC. Te nga sngew ban ai khublei ruh ïa ki dkhot jong ka komiti shnong ba la ïasynran lang ha kane ka janmiet. Te nga tharai ka jingïalang ka la wai, ngin sa ïakynduh pat. Khublei shibun.